syudep man kani ya ka session akaba nila pas tangi ka board of account ka bade ka lai panai tenrei kumbalong mentangi hapan pankre ya ka budget full budget ka banlong hau panai June bangin pas ya ka full budget te kumbalong mentangi na kaliang ka sa council ngidang pankre ru ban wanra hakani ka session ka banwan ya ka bill ka ba nila wanra apo ka house haki session ki bala dep henry kani ka bill kadang sakut menta apo ka select committee but sian ngin sa syong no ya ka select committee but kumjur ban pan ya ka jing ajumut jong ki pat ba jong ki seng ki baper hak bede ba ka tu ka inheritance bill keren halo ka jing ede bat ka jing ai bah jong ki kimi ki kpa kabaki peli kalat kalenti ki kimi ki kpa kom no ban perkhat ban ai bah lang ki khun baro ta de ka jingmut jong kan ka inheritance bill